dan na preng jofi biong hangani ka pon nga syakri ti utray balay ka gini ki jinjin jar pat ki wan ban sno aga GM jonga balay bagini ki jinjin jar ki wan katni ya ka bakin ker tawer ga GM jonga balay ka longkom ni na mar ka wan ba finyu I ka ti ki jong blay ka bo blay pelai fi na kita ki jinjin jar barok ke jinjin jar ka penjan ya firu shaw blay ka jinjin jar ka long kita ka ba finyu I ka bor ga jong blay ka jinjin jar kawan namar bapinyo I ka buram ka jong blay ba itagi kamba ki jong blay ka GM ka jong fi lala fidei ki bahok na kwa banong fi fian light na ki jinjin jar baro compare ka ba long kumno ka ba kerteng ga ka ki jinjin jar compare ka ba he na ka ba rit na ka ba kumno nga tip ya ga ne ka wai haba ka jinjin jar ka wan ka GM ka jong fi tip ya ga ne ka wai ba ka jinjin jar kim long ero am hakamat jong blay bo pi shakri kini ki jinjin jar u blay on pelat kini ki jinjin jar kin pet na fi kini ki jinjin jar kin kerek na fi baru blay un pelat yo tau bahak